Khubor naga Shlem jong unong san Hima. Kasorkar India kala Khang no eka Twitter account jong ki Tylli ki Shlem ai Khubor kari China ka Global Times bat ka Sinwa News Agency namar ka jingpen saphyang ki Khubor lamler bat ka jingpen mi jong ki Khubor kershan ka Pakistan ha ka bede bat ka Operation Sindur halor ka jinghyart ma ki Shipai India ki leno ha Pakistan ka Global Times kede ka Khubor ha ka tian English balapnya da ka Chinese Communist Party katba ka Zinwa kede ka Official News Agency jong ka China. Kani ka sian jam kalong hadian ka jingpen pau pai ba da ka Indian Embassy ha Beijing mensyam tayo ha ka bakal maham ka Global Times halor ka jingpen mi Khubor jongka ya ka jinya limti jong ka Shipai ka India ha ka rinsan X ka Embassy kari India kalong ko Global Times News bait ngi ajing mut bapinpen shisha ya ka jingtip ba shisha jongpi bat wat nya ya ki tolong Khubor jongpi shwaban penmi ya kum kini ki jat jingpen tip ba bakla Laban sakhiru bahabapli ki account jong ka Global Times bat ka Zinwa News Agency ha ka X la sakhi ba omyu EAA shu bala shu tho bet account withheld